Ipi borok saya simpat kami rusuk kemen. Ipi borok kita page bahai kan ka YouTube channel jumpa ada terang. Ti mata kami ngan ong ipi syua bangan puli na ka Bible na ka kitab jung job na ka nong bapra. Ti ngan ong ipi babun ki ha ka jing im jungi ni ka ba amdan re mano amdan re uksut lani amdan re ublai. Hang ne pertai. Ngan ong ipi udan ubriu. Handrai kasyong ha ka jinget jungi lada pinget ya ublay unkerku pi kita ki banget ya ki ksut ki krai kamut ki kran de ki tien bomlong ki bom sngotu lani kalong be tang ban pengki thma ti ngangan ong pi lada pikwa ban bot e kanuk sabab ha lani ban phai se ublay nala ka man sim jung pi nala ka donot ku jung pi ngai kran si kran ni kini kentien bat ngan ban kya pi ngan ong pi ya ibadang do todong nei Pinom la ban tit buj lane pinom la ban yu buj namar balai ngang ong yelade ba kam de gijing la jonga kade gijing la jung blai pinom la hiru ban da fi berngam ru bangam tiang ra da fi berngam ru bam tiang ra bat la da fi tim siru ngabomong ra bade na takadaw ngan ong pi ba kata kade gijing long jonga ngai pu samrki penban bat ngai sngosen penban ya kata gijing long kot jung mut berkat jung pi namar balai ngang tip habang awat bania iki berkhot dei ba ublai utip dei mangabatip sto ti de nang takadawa balai banga ngai kran si kran namar wallada kanno ki mut ban penmong nga kinomla handre ngas ngosen penban yaki ngas ngosen kajing ngosen jonga ka along siau palat ya lagi brio lo jong namar balai ba kim simla snguthu ore ki le ngakrani ka ba dei ni ka balat kim simla snguthu hadukat ne kata kajing yalam jing sa yalam bakla kan ong ipi lada pi pinget iki balang hadukan ni bisa elam bakla kamut pim 19 ngutu ru tangken diat ru sepang Bible kamut kani kade kejing le ran ye pi namar pim simane yu blai pimane yu brio dan ki ba ong ba ujisu ude ublai ngangan ong ipi lada pi ong kumta ne ujisu ude ublai te ublai pade ude uai mana ba pha ujisu sini seperti Mano pa ya ujisu sini seperti haba ujisu porbas din halor jung kading pna wong ko pa to map yeki namar kimtip wadi ka ek baki kilale kata ru kamut pi yai penbor ki brio pi tu khana de ki ban super nget jubor ngan ong kadai tang kajing thok sudah pi ani mane tu istisu pi mane ki ngan ong ai pi en kadai tang kajing thok kade tangka jing thok para brio takadaw menta syua bangan puli na ka kitab jung ujob kamon ublei kam jukla das nguthuk bhai kata ya ka eka ba phile phi kam ha phi bakla na dia ngan ong ipi ba phi hab ban nguthu namar ba balei bangang ha ban persnguthu lada kibrio ki won kali nga ki kli ong ka e badang ngale ka e kun kane kata e ba ki kli kla ngang ong kamon jong phi ka jingmut perkhat jong phi hi ka bisyari phi kaman sim jong phi ka bisyari phi nai kli nga namar ngangam tip so ngangam tip kli hi dalade yela dia haba phi de ubrio te kum no pade pikrani ke ti kum ba phi la po shabneng haba phi de ubrio kum no phi kulare ka beneng te deina kata kataw sngotu yela dia tip hilade ket hilade phi ki bas ngohok phi ki batip yeki berkhot ngan ong ye phi ya kita ki jingle ki jing kam jong phi tangu ble hi batip ket halaki sngi namar bale ladang akran ni kata kita ki bas ngohok handre ki kam bat ki jingle ki bom ya ha bat ki yuroj ka hok jeng ki wei ki yuroj ka hok jeng ki baduk kita hi ki ket ngamla ban mention ini no ngamla ban keno ini no handre kita ki bale hi ki ba penjenjar da ki bujri jongki ban thawbuj ban plan sniu kamut ket hi maki nganga ong be kita ki brio ngamla ban keno ini no handre ngong ket ako bakit kumbakit kinori lang kinong pesalang lada pimla ban ket kumbakit kinong rilang kinong pesalang yakit mapi satu ki khna ki badang khiru ki ba comment slabla ki yakit hi satu ngamla ban ong ye handre wat mut ba phin berngam yu badeng la penting yu badeng la ne phin tim si yu badeng ba badeng un sngoram la ne unting yu no kata kade gijing kran yu badeng nga ya be ha kerteng jublei ngam juting yu no ru ha kerteng jublei ngam juting yu no ru kata kade gijing kran kut jung badeng
La dei ban riu kulina sadam ru badang tiang ra. Mendan jing tiang ra badang. Kata kadai jing keren kot jung badang bom tiang sendan ra. Kabha kabanga yap akhirtang jung blai ya kabangan sya ya kabangan kongu ipi kibrio. Sto ya kabah pipi ni alam bakla yang am kabha banga yap akhirtang jung blai. Kata kadai jinget jung badang. Sto dia yang tak tahu pigi kena pi bom patip ikai kai naile song shit namar balai pin yai kit jenjar sirta kajing im lada pikiran tang kendiat pikiran pi mut bi trai bo blai umtip kata berkhot ngang benset ila kamsim jong hau blai kit hi mapi pikiran abla kit hi ngati ngapan kit bet kit namar balai ngan ong yipi ukrau perkhat ukrau jutang kat kum ka hukum jong blai ya ka ba blai hi ule ubriu umla ban le naladi kata kadai jing le jong blai jadi nak takada ngan ong ipi haba ka ba ngile ngi kam ngi krani khana kade ke jing penya ku jung blai kam dei ke jing la ka jung ngi kibrio ngi kumno ngi ngin ya kran prabrio kumno ngi ngin ya yang prabrio kumno ngi ya trikam trijam prabrio kata ka syong halaka jing stat kidon ki prolog ki badi ki nongsun jong pi kidon ki try ki ba ai kam pi ki badi ki nongsun jong pi kidon ki hinman para jong pi ki badi ki nongsun jong pi don ba ki khon jong pi ki ki nongsun jong pi don ba ka tanga jong pi ka de ki nongsun jong pi te kumno pi hab ban jit e kata kumno ba pi hab la ban le ban laj na kita te ka syong hala ka jing sta handrei ngawat yala de ya ki boj kilat kilenti tang na ublai ngam don ke jinget yeno nganget bitangi ublai te de na kata kadau lada kino ki bape ya kan ka YouTube channel jong badang do todong ngan ong ipi halakis ni babun ki bangi ngi mat akajing im jongi namar balai bangim pai sha ublai na du kamersim ngangan keren ngan ye keren si keren ba pim pai sha ublai na du kamersim lada pi pai sha ublai na du kamersim kalanti kalong ke bakelut ti menta ngan puli na ka kitab jong ujob na kalnong bapra ti sasngap saperkhat sapuson hinala dia namar balai lada pi ekran ngai bon kituk betim si handrai lada nga perkhat tangon penya iyo ke ya ka channel la jong ngan ong ipi la perkhat tang bangan yo mentoy la dia tengan nang pensit cucu komba pensit ikatuka nuti ha Bangalore so handrai ngam jupet hiru bat ngam mentoy syu namar balai ba ngayu i baki post ha Facebook ngai i baki post ha ki kitu ki Instagram ye handre ngang ong ipi ngam jupet tang si iba ki de ba jabo ngam jupet handre ngam jupet tang kitu ba thong to ngam jupet hiru ye kitu video ti balei pede ba phi thau phi shit khli ba phi yu te nga bar khot nga ong be kitu hi ki ba share ye kitu ki video jongka kitu hi ki de ba pet film kusbi kitu hi ki de ba mlien ma pet film kusbi kitu hi ki ba ya jan makanuti kitu hi ki ba ong le thik kumbasyon re de ki to hi ba penpuri ka jing sniopan de ki to hi ki ba le ek ba sniopan ti hang ni kamut kita ki bakran borobor ba i handrei ki i tangnar yang sentur handrei om na kadonot handrei badang im jupan pa ba isu ni no sto kasyong ka jing sian na kamansim ha ka jing di prolog ro kasyong jing sian na kamansim ha ba piwat prolog wat ya ban ya dei prolog ru panijan prolog ru tolong basian haka jingi de prolog ru pisambit pimat tang kijing siap penmong hendrei ngangan ong ipi jar ki ba kwa ban yele prolog lani jar ki ba kwa ban kela lani ban sngothu ban phai sha ublei nadu kamersim ka jongpi to karpat to duai ha ublei nadu kamersim nadu kadunut ku jongpi ublei hi lada pi kersew yu unsathi pi hakawi kasngi kamut pin sabit pin sabyang pin byang ka kamai ka ji pin katre ka ta abat pin na ka benta kita kinong yalam bakla ye pin nei na ka benta kita kinong bisni na ta jing im jong pi pin salong tik bakelut pin salong balong badeng pin long bakelut agi kran kumne kum tai ro badeng long tik bakelut ti kitu ki badon hajan jong badang ngan ne kinong bot jong badang kamut kila srai ong aban le kum tang nai le namar balai nai le kum ta namar balai ublei ukpa jonga
utip kampai kita ki bro kamdon jengmut ipi ro ba piniania na ka benta piniania yo ubrio nang benta jonga kamdon jengmut pi ngotu hi ala dia kala hi shuan ala dia na ye sha enga ngangan ong ipi to kala pi ba pet ya video jonga to kala na la dia shua na ibu shun ya kitu ki bakran sino ibadang nai bu shun ya kitu ki ba timsi ibadang namar nga ong ipi to kala shuan ala dia lada pi kwa ban bur ibadang long balong badang ye sha iki baro namar nadu ki khat san snem karta ngan ong hadu mentane ngam sem laki ngam sem lari jenino ngayai tre la kakam bat ngahun ngakemen kemensiam la pi kwa ban bur ngsa badang tre sitom laki sngi wat ngap ya kitu ginong ben ginong keno ki bakransi ki bakransang namar balei kitu hi namar nadu dangkha hi lakha beman nadu dangkha lakha beman niki te dena takadaw ngon ong ipi la ya kitoru la ki phai se ublei kamut ublei updiang hi handre ya kita ki bamlian bande unta namar nadu dangkha lakha beman niki namar rada mdei ba kha beman niki kumno ki laj ban kren ya ki eki kentien ki ba khlam sem la perkhan ba tang ban ya kren ya khana para brio ban ya songkai lang ru umpari songkai te kumno kin tip ya kajing le kajing kam ko jonga kumno kin tip ya kajing le kajing kam jong phi te kam dei tang kajing bisni kam dei kajing boman jong ki nadu dangkha te dei na kata kata balei ngan ong ipi umta ye kitu ki bakwa ban kamut balei ki timsi balei ki currency balei kim perkhat balei kim pencong rim balei kim puson ya ka ek bangang keren namar ba ka bam kron ka jing bisni ya ka jing mut ka jing perkhat jongki ya ka mensim jongki ya ka jing yep tiplem jongki namar ba nadu dangkha la kha ha ka jing boman te dei na kata kata ba kem syam la kan mau syu kamut kumba ki kilong kitu ki khna hi ki bakransi kan sang ye ki kemi jong ki runginget ba kilong kum to hi ki kemi jong ki nganget ba kilong kum to kumba ki khna ki bom sngutu aba ngikran ngikrau kidon ki khna ki bai di kyat rong ni adang akran ki di anti sengkian to dakran ki thut kroi kala ya ki kran da ki kentien ki eki bomlong te ngangan ong ipi ya pi barok khoj ki bape ki youtube channel jonga tolong ki basian namar babun kinong le long ki brio ki bakwa ban sim kabu yepi ban sim chan sipi lane ban blackmail yepi ti pi la ki sngoto la ne sngoper ya kata ka jingkran ka jing le ka jing kam jong ki ne baki kwa ban le kam snew yepi te pi long basian ken ring video bet tambah ju pen i ki long ki basian recording bi yang tu te da recording ai video recording ben hang ton lai ring mat kran ang masapet sakmat kin le ayu kata kamut yano ru andrei what show what that namar belai what you ye jorong kti akin le tangba pi pede to don ka proof ken namar da pi ajung ujur te kamut la don ka proof ngan ong ipi hang ta hi kasabut ka don te kamut kin sa ngotu sandon hak kata kapur nda pi la pen i ya ma pi pat da kikam hakmat jong ka at sto te wat ken yano ru namar belai lada pi pin ong prakasi si prakasi handrei utahi ubri uba pi ken gumtane ya pi pat sim la ken snap ai sim la ken snap ai ya ka kam ka jamba pi tre pi kita lani ya ka ka ba pi sedang ban ki kum ta un peno mesim pi dengangan ong waju ong prakasi waju ong pralok waju ong man para waju ong ai ru handrei tolong ke basian pan ya kata ka bangang keren kamut bangang pensiun handai tolong basian halasimen ti wat jela ka tengaru hawa i per jingmut wat ju syani athan kata ka jing hika jung badang wat jela ka tengaru wat syani athan haba pi per jingmut namar yo baka yo daw ye pi kan yo nakli jong pi ti na kata ka daw ngan ong pi bahakane ka jing sa elam bakla jong ka menriu jungi lei ti kemut labun bahak jing ilam bakla lak thamaloi ban penbet lak thamaloi syaban penbet ti hendre ngan ong pi la de pi pai sho blei pede tang ka wei kalenti kemut kata tang la de pi pai sho blei nadu ka man sim nadu ko donut jong pi nei
ong banglamat ila dia namar habang ayam ngejau mat habang duai ublay uyos ngau be na takadaw ngamla ban I ke Bible mo ngam de ubrio ba ngan le jing yaseng kumni ong tai ngam jule jing yaseng ngan ong ipi ngai tu hok ngam jule jing yaseng hanrei ngamla pat ban I ke Bible kamut ayu kata ka jing yaseng namar ke Bible kam tok balang te haka jutang barim kam tok balang ra tok bai tak kata ka jing le niam haka jutang thamai kamut la tok mano kamut la ong bai ka balang balong kumta hanrei ngai I pede kata ka balang kam sem la ne ra ka sapret ka sapra ka long lemu leman kam don ka jing baha kumbangala de bi ni ngamla ban ong ka balang ka baha ngamla ban ong ba yala dia bangan keno ru ba ka balang kasniu handrei ngan ong ipi ba ka jinglong ba ka jing hikai pan hala simet hala jong sungthu ngamla ban ong bet ba ka balang ka baha Deina kata ngon ong ipi ba yala dia hi simet ngamla ban ong ba ka balang ka baha namar ngala de bi ya ki eki bangayui ngakran ya kajing sungthu yala dia simet ngam kentho ino ti deina kata ngon ong ka jing sha elam bakla ban klat yala ka tenrai la jong ka dei ka babakla ka jing sha elam bakla ha ka nyam nong wei ban klat ik tenrai la jong ka long ka babakla tang kata hi wal dayanga lakha kum kristan re ngan ong be derek ka jing sha elam bakla hakin yam nong wei kalong ka bakla kedena takadaw ba mentangan puli na ka kitab jong ujob na ka jutang barim namar hangni ki ong la puli jutang barim kamut ki kenbe i ong ba ka kade ka juk handai ka tale kanang elam bakla susu namar ki bun ki bas ngostat handre hadu menta ngan ong ipi ba ka jat bentu jungi nei balei bangi ya sajot sapra hadu kane namar balei kawe kalong bet ba ngimdon ya uta unong pensnguthu bala pensnguthu yeki namar kal adil kapor ti kiwe ki jat benrio balei ki yatali namar ba uta unong pensnguthu syam laburi ru hakmat jong kita ki jat benrio jong u ya thu lut plon yeki eki jing sisa handai kat ba ka jat benrio jungi kadon be tang ka jing plan mentoy simet kamut ba kin burom yanga bangan yo burom bangan long sim bakin ainam bakin ai burom kade kata kaba ngingi sajot kamut uwei ulayu obut ya kata ka jingle atau buri boburi ya kata uthau bot sa uwei tede na takadaw ba kane kalong be ka jing hikai na du mensua kamut namar balei ba kata ka jing yala cha elam bakla nam keno ino ki department la jong ki kinyi temen la jong ngakeno ya kita ki brio ki bailam bakla ya ka brio jungi bat ngamla ban keno ru ya ta ubrio pade udei uta ti hendrei haka jing sungthu junga nganget bet ba ka jat benru jungi ka sa elam bakla ti menta kamut lara phi pe kanuksa kum ha kanuksa jong ka jat benru jungi kamut ba mensua ki ong bet lada uta ukuni lani ukpa udan ya kanu ka sap ai dawai lani kata ka jing start ba ula ban sumar brio ban ai dawai kumni omtai ti ka juk mensua ki ong bet ka sap ai ublei hane ka sap ai ublei te tang layap ma i te kelakut hi ladukut handai ngam sem langit ba kata ka jing hikai ka jung ublei kan kut namar ka dei tang ka jing sa elam bakla namar lada udawai umi akhandau ti utau kon bat umi akhandau ti ublei pendu jat no ya utau kon bat ngam nge lada kita ki jing sumar jung lada hikai ya ki kun lani hikai ya kita ki para ki henmen jung ngathrai kanom du kan yai ni kan isa handrei kata ka de jinglong ba mutrop jong ka jing sha elam bakla deina kata kadaw bangi sedang ban pendu bat ka de jing kwa jong kita kinong penjot ban pendu but lani ba ngin klet ila katrai la jong tang katahi ba hadu mentangan ong ipi ba ngangam junget ya ka jing sha elam bakla jong kita scientist ba batai scientist ngam junget iru ngam nget iru dole kumbanga ngam nget inu corona bom nget sendan re ya ki eke jing hikai jung brio nganget betangi ublai bom nget sendan re ya ka jing sa elam bakla jong kita ki brio ki bas ngostat ngam nget sendan ni ki bastat hang ni iki bastat hang ni jala jungi bom nget sendan ranga ngangan ong ipi nganget tangi ublai bom nget sendan re
ti kita song start ai kin song start de han de nga ngi teng yu blai te de na ta ka ba toh mentangan phai no sa ka ji kuliah na ka kitab yung job sai perkhat hi ya ka e ka bala tho akan ka kitab yung job namar nga ngadi bru bunya mo don pa sujan ki bru mesngi bunya be ti ngang ong ipi nga bunya tangba ngam ju kwa banle kanu no basni ti lam da ki bru ki sedang hi ti kata ti perkhat hi namar ba kajing bitar tengah ngam tip kum ubriu handai menta kala kat yai nga kiare basni ngam tre banle kanu no basni handai kani ka e ka banga kanon hamsim junga ngam kwa ban siu kaliang da ka basni ngan siu kaliang ya ka basni wan siu kaliang da ka baha kata kemut ya ka e ka banga ngale ngakam nadu mansua ngasku tanat hirup banle kumta bat ya ka e ka banga ngala banle bahaya no ngam ju kwa hirup bantip mano pat bangam kwa hirup ba itai bangale baharo ini thok khana nga ngam sku tanat hirup ladanga le bahaya no bakini thok khana o ba ibadeng ibha ngam kwa hirup bakini thok khana amta ai kin sku thok hila de langa bahane ngasniu kata kadika ka jinglong jong badeng ladang ale bahal asniu ai kin perkhat hi maki ngam ju kwa bangan ngan ong wi o phim kan mau su bangale am tang ngam ju kwa hiru daki tim ai kin tim daki keno ai kin keno juli lei namar balai ubrio te ubrio kat menang dei ubrio handre lada yala de ada kiwan kran ngakran ban ai kin perkhat hi kum no ngam tim handre ngai ledeng haba pikran ngakran mentala dangang keren ni kibriu pim keren ngas nguram mil dia takada lo de keren ngang keren bat kata kada jinglong jonga ti ngam ju kwa hiru ban batai ya ka e ka ba ngas ngutu ala dia ngam kwa ban batai ban penmong ini no hanil dang ngas ngutu ala dia da kilong da kile arsap ani da kile arsatap ani kile arbut le armaloi ngal dateng ngatip ru ngam ju itu ra tang bangasian hala dia kumno bangan dia pikiran nga khana nga ya bet nga tre kambet da ngalatip ru nei la da pikwa pede de wat ka bangal atip ba pin klop ru nei nga ai bet juli lei pikwa klop hi te sto iken tede kata ka jinglong jonga ngan ongi pi ba la da pikwa bri long prolog ban nga ya perkat ba namar beli ngan ongi pi wat ka bangatip ngam ju itu ra Pipi le asni kumut film sungto ela de tak kumno ngan pen ep haba film sungto ela de ngan pen i kumno ngan ong ba phile akumne ngan pen ep bali phidi ukhlung nang ret kumut masnia khala hi kai kami ukpa mu ter kumut utip mo ka baha ka basniu ti mentala da ka kami ukpa ba khai ta ukhlung kim hi kai ti untip che ekin tu khlung nadu nang ret film simla hi kai ten lahe kumut akran parabri kumut sasungto hi mo jadi na takada ko mantoi ru bangang ni kran ti ai ki bas ngutu ai kin ngutu ki bom ngutu ai kin nom ngutu ti kino ru ko ape ke youtube channel jonga kamut ki pej tang banyo that ya ki jingkran jing khana jonga hanre ngangan ongi phil de pithat ngam jul eran mar belinga ngalong tik umba that dalade yela dia hanre ka ek jing that jonga peden nga that ikamet la jong nga that ik jingkran la jong nga that yela de simet namar belai ban pen ngutu ye pi pan ban pen ngutu ye pi pinang mut bitrai o kidan kibri wo wan yau kipet yang akum ni kipet tu pit masaring ini kiar ki pramaki kemut kitrai dak kabakile am tolong ba dengan leran nganga hikai pi namar ka jinglong ba ar sertap jung pi sto kumno ngan leran namar ki jingle ki jingkam jung pi kimpat yarangkat kerdan ber ki wei pat ki prajat benrio sto haper thei bro ko wei bak pimpat yarangkat kerdan bat ka akor im kampat irakat kerdan bat ki wei pat ki jat benrio ka perthei ngim shemlalong kidan ha ka jat benrio jungiru ki baladan kum kata ka jinglong handrei ombaro bangilong kum tapan ka jing ye bisni pramangi kepala bam krunyi ka jat benrio jungi ka jing ye keno sni iwei ka jing ye that rong iwei ti kata ka kemut ka jing ya lada ununu bri ukuran ye ka jing bha ki da kathma ka di ka jinglong he jungi te ong saka ipan nan persungto saka ipan ti ngakran be lakisngi pidal ong no pidal tim si no ngan kran be lakisngi but da ka tin ublai da ka white lam ar yang serti ngan mat ikini gijing sniu bor khot
langba ka kerteng jong ublay da ka banga puli ka Bible tang katai ti ai ba kita ki ba shun kin bu shun ai kita ki banang kran kin nang kran ai ba ki banang dom ai kin nang dom kan milut par ka jing sniu naknika ku naknika bri jong un trap ti mantangan puli no naka lenong ka bapra ka kitab jong job ka lenong bapra kamon ublay kam jukala hangta ubil dat uba na shua ula juba sakatno phinyai ong yakini ki ei bat kini ki tien jong phi kin long kum kala erba hatu ublay upan kala khongpong yakarai ne hatu ubadon bortam upan bakla yakahong ne hatu ubadon bortam upan bakla yakahong lada ki khon jong phi ki lepa persya ya ma ula i no yaki sto lada ki khon jong phi ki la lepa persya ya ma ula i no yaki ha ka bor jong ka kam boman jong ki lada phinwat ya ublay bat phin karpat ya bahalor tam lada philong ubakho bat ubahok da sisa un khi kan mau ya phi bat un pen khi imbyang ya ka yeng ka sem jong phi kum badawa ka hok jong phi kayo ka kot jong phi ka ba manor kam long i ei haba yenu jor bat ka jing pahu ba un sa ai byang hapi hakali ngakarpat ya phi ya ki juk balale bat haperkhat ayu ki patamen kilasem naba ngilong ki badang hnin bat ngim tip ei bat kisngi jungi haperthei kilong tang kaserngiu hatu kin ai jing hikai ye phi kin yathu ye phi bat kin kran ya kiktien ki banadu donut lamo ba papiros unmi haba omdon hakti lamo ba papiros unmi haba umdon hakti lamo baki kha kin ki haba omdon katba kidang sentiu lada ompomno ki telor shua ya ki weipat ki jingthung kumne ken karukom jinglong jong kitu ki baklet ya ublay ban ka jingkerman jong uriu hong kan sapulom kumne ken karukom jinglong jong kitu ki baklet ya ublay ka jingkerman jong uriu bom hong kan sapulom kumne ken karukom jinglong jong kitu ki baklet ya ublay ka jingkerman jong uriu bom hong kan sapulom kajing sisa jong kan pret langkhot langkai kajing sania jong kan pret langkhot langkai bat kajing sngo singan jong lakum kasnur tabawa usania ha kayeng jong Henry kamsian ubat yaka Henry kamni ukhi lemu habadon sngi bat usai lung keleng kakper ki thiet jong ki kalan ya kathup mau usyong hapdeng ki mau siang lada jenrat ya na jaka jong kani kan len ya kan ong ngam ju idu ye phi hakmi ulayap terkhong harut lenti bat na khandau anmi daki weipan pet nga ong ublay kerkat ublay kentaj pet nga ong ublay kentaj ya ubrio ubaklem tho bria lemne ptin ya kinong le boman sapendap ye phi siktien da ka jingrekhi kemen bat da ka jingrisa ya kirmeng sentur jong phi ya ki ba isi ya phi an sapenkup da ka jingle ran bat ka yeng dara jong kiriusneu kan saja lengat kani kejutang jong ublay kani kaktin jong ublay ngasngongu ya ublay ti ka kabalatho hangni manga ubapuli ngasngothu tip phi ki basngap phisngothu nam sngothu handrei menta lada
phi sngo thu halade mo halaki jingle ki jing kam jongi ba malaka sngi larade ki brio ki ba perkhat ki ba puson syapang ktien jung ublei ngan ong ye phi halaki sngi ngidap da ki jing kermen bat halaki sngi ngiyo jing tengan habangi pulie ya ka bible ti kamde yenu ban pulie na banta jong phi handre ka de ye phi hi ban pulie na banta jong phi ti de na takadaw habang pulie bible hang nepat baro ki ong ukris lamlir ti yala dia pedeki deki eipat haba ki keno ya ki yanga ukris lamlir ti yala dia ki deki eipat ti ngang sngo thamula teng ngapu samrki ya kata ka jingmut jing perkhat baki ki don ki sngo baki lastan handrei ka jing shai pedeki mla ban pensyai ti sakat nu thrai bat lada kimla nia kamut syutim si no tang kata handrei ngan ong yipi ya kano baro ka jingle ka jingkam jung ubriyo hi ngimdei banya theopan habanang re tong ubriyo ki bayu i kanuk sababha te bot ya kata kanuk sababha ki to ki bakwa banya sekal ti basniu ai kinya sekal ti basniu kamon ka jungki handrei wali wet yaki tangbala de ki penwet yangi wat ai lat pat makin penwet yangi kata kade ka e ka ba ublei udon namar ublei ulong baslur ublei ulong basta kede nang takadaw ba ka e ka jinget ka ba nganyalam lani ngan hikai phi kalong bangin long ki basian borobor ha ka jingi dei parabri ti dei nang takadaw ngan ong ipi ba halaki kisngi kat ba ngayo jingmut na ka e ka ba ka ktien ublei ka hikai nga lani ka pensai ka jingmut perkhat junga ngala thelut nang bata jung phi handrei ai ba kitu ki ba yo jingmut kinang yai kraw ha ka perkhat pradany bat ai kitu ki benang pen kinang do mensiem halaki sngi kata kadi kamon ka jungki kamon balai lu jungki ai ki benang tem ai kinang tem melidai kamon balai lu jungki handrei ngan ong ipi jar ki ba page ekani ka YouTube channel jong badeng ki balai ki ba sngutanat mo ki ba snguya ha ka jing em jongpi ba manaka sngi ai bo blei terkendat un kerkhu kerdo namata jongpi bat unyai penalty phi sakalti jong ka jing bha sakalti ka babet bat un IP kamet bukoi pakhya un IP ka jing ya ka jing nang jing start ka jing kraw perkhat bat kumju ru ya ka kamai ka jing ru bit obyang khnang ba ngin bit ngin byang halaki sngi to ai ba blei terkendat hi unda unri sumar suker yangi halaki sngi khnang ba ngin dap da ka jing iwei ban halaki sngi inla ban aingu edem tangi ublei hi ti tangkini kintien kublei siboni fibro kami usuk kemen